Kasam ke bandar posau, ya orang ba jeng ruai, kasam u David. Tos ngau ya ke ktin jonga au blay, ha ke jing u jonga. To ripen em ya ke jing em jonga naga ba shepting ya unong shun. To buri ya nga naga jing selabari jong kinong le baman. Naga jing wen jong kinong kam bam hok. Kibala shot ya lau telit kum ka white lam. Bat kibala teu ya laki knam, ki ktin kiba ktang ken. Bakin siat ya uba jana ya ki jaka kendong, ki siat kendit ya u bat kim syap tieng. Ki pensengan ya lade ha ka jing temu ka basnio, ki ya sela syapang ka babu hari ya ki jing riam, ki ong on yo i mano ya ki. Ki ya wat ki jing le bam hok, ngila penlong ki ong ya ka jing wat ka babanya. Ti ka jing mot ka hapo jong uwewe baro, bat ka donot ka long jelio. Henry ublay un siat haki, da u khnam kendit on penmong yaki komta on pentin thot yaki bau thli jong ki hi u ya le yaki baro ki bayo i yaki kin krnga khli pat ki brio baro kin shep tieng pat kin penbana ya ka kamu blai pat kin perkhat start ya ki jing le jong u ki ba hok kin kemen hau trai bat kin shania u bat ki ba bet la ka dok not baro kin le kemen